Arngut kinong song ko soalait ribhoy district kabahab hapo kamau hati constituency kila min saujur hadin bekilamat hakajingja pom perthan katba kidang don hapo ka wei ka ying badru gibalalait thau na kajingyam. Katay kajingja pom perthat kilaja hakano pai sngi jong ka sngi ningkong ka arpun riu tarik ujeliu hajar paulai haying jong ka kong Kristina mensong hadong kimhe. Hakaba baro kibadon hakatay kapor kilong riungun bat namar ka jingther jur uslam kimbansi banri islam henry ka bala wanra pat dakatay ka jingjia. Katkum katulong kubor bala yolum no rangba snong uba leki chalam ulayatu bakitay ki arngut ki kentup uway ukna ubadang katway snam kerta ukun jong ka kong Kristina mensong ubala shitom jur klam tip briushu bat uway pat urangba abriu ubala tip kerteng kum uba John Sing mensong pandai senam kerta ubala shitom hakibenta kamen khamtam na sengkai sharum uteu khna amtau dangdon ha intensive care unit jong Nazareth Hospital Shillong bat ki wei pat ki balayo jing sumar katba kate ka ying ka bala pom uperthan bat ka bala kemding kensan kala ingkhong khain balaya thuru ba donbok bahagate ke jingja baro ki bamtip briu ki layo ya ka jingyaram na kinong ya lenti ki balayo I ya ka jingplu kate ka ying ba ki layo sei ya ki shabar rengkat bada ka jingyarap iwei na ki longkeme ka kong Martha Shadam ibala kendit benriu hagate ka jingja.